bao ya ke sungu nang kong ayu lai warna pedang jong ka jing du jing kerman ya ke ka jing le kaman ka jongi ha ke si harai blai musul perang ko kho la pli ya ka lat pedang jongi ya ke ka mariang ba ya ke ka por ka ba koridor leng ba jong ke si tengam sekolah ban klem ai kublai ya baro siru rong ba kibli poi ha ke por la kalong naki departemen ki ba pher ki ban poi hang ne ha ka ban yo ban pli ya ka living library te ngat ba ki di jing don ka jong pi ka pelong ka jing keman bar ka di sosnan sibun yangi kum ka snong ka thau na ai kublai ya baro kat ka bang ya don mentah ka dalam pung wat hab den jo ka jing artatin na ka mariang Henry, yai kai baro kidai hapdan jo kismiya bastan ka jong blai. Ngayeng hagri kapor ban yathu kato katne ya ka history jong ka snong raiba. Ngamlong ukhun ubanang ne na snong raiba. Ngatharai kijing tuna ji babon ha ka bangla bantip. Ya katanrai jong ka snong raiba. Henry kan si itu kato katne ya ka ai ka bang ayo ban yo lum na ki meitemen di departemen ki ba men sualong sua ha ka ba ki layo ban ya tu khana ya ka ne ka snong ka lawan buhai nadu ki por long sua men sua bat hadu ka ne ka por ga ba benta ka snong rai ba ka dai ka tin ten rai jong ka snong rai ba om dai katin kabarami nano renano Henry kadai katin tenrai ya kabaki ya tu khana ki teman hendai bahagi ki than ba ki jaka kabala bon tangga ki triba te ki raiba ki saikot yo tau tri ki ong raiba na kata kadau kabala persong nong rim ya kadai snong barlajer ya nam ya ka hakano kadur ban pelong nong rim ya kadai snong bat khot ya ka ki meitemen ki patemen ki balong sua men sua ha ka bakila pensong nong rim ya ka bangin khot ya ka snong raiba kala sa kanam kala sa ka perto hadu menta mane ya ka snong ka bang khot ka raiba kane ka snong ka dai ka snong ka balawan basau ha ka jintip jonga ha ka bakayo ban poi hadu menta mane ki breu ki banang tai naka wei ka jaka ka baki wanmi kum ki nong phet wir ngalaman ong hadu baki sayo ban wan poi hangne ka snong raiba ban wan buhai snong hangne ka snong raiba kidai kita ki breu kalami naka taka wei ka jaka ka baki khot ka nong poi kata ka jaka ka baki mi bat ki wan snong snong ha ka wei ka jaka ka baki juwan rap ya kata ka jaka ka baki ka jaka ha po jong ka jing sensar la ka hima jong sim malai somat han te por ke kapor ka yak kapor ka jia den jong ki ngala banya tu khana ya ka wei ka jia tu khana ba lei ba ki mi na kata ka snong ba ki wan se kata ka snong ka ba ki ong ka nong temen hendai le tu khana de ki mei temen ba kata ka khlam ka wan se kata ka jaka ba se kata ka snong nong pun ba kita ki beriu ba sa ba ki besong hanta dia tu khana baki dai tang ki snai tang baki nanda di meten men dia tu khana baki ta snong kata ka jaj nanda kalami bakala phet ceki than maupen baki snai tang ki wan baki mi nanda na ka jaka ki wan song snong ha kata ka wei ka jaka ka baki ret ki ong kanong temen ha kata ka jaka ru ki nam song song bun snam dia mi na kata ka jaka baki la phet kum ki wei ki jag bereu kum kino pedwir na kata ka jaka sa ka wei ka jaka ka baki ong penden raiba ha kataru hi ka jaka kinum sa bun snam kila kiu na kata ka jaka bat kila song hang thi hanan di phai ka ba hang ne hamar jan jo ka snong ka bang song menta na kata ka jaka la kham bun snam ka ba kila song kita ki meitemen bat kila pelong ka wei ka snong kabadon kata ka nam bat kaburom ka bahadu kata kata nang ta na kata ka jaka ka bakimi nang taru
Namar balai bagi melak ban songsak hak kena jaka ka ka don kam hak pedeng ka jong breu lelem jat breu. Nak kata ke jaka kimi bagi pet kiwan kiu hak kena jaka ka bagi song mentat. Ke kata kalau yai kata ka jaka jingsong jongki haduk sauting kat ka bagi poi hangne kat ka bagi mi nang ta nak jaka nang tai nanong pun. Kasnong raiba kade kasnong kebab donam hagi por kiba mensua berki por kiba mendarin. Berkadai kasnong kebab dap dagas pa daga phau hagi por hindai le tu khana daki teman longsua mensua. Baki khasi nang tai na rilum ki sagwan ben bola ben kitnong hangne kasnong raiba. Berkabas ngopla berkadai kasnong kabadon daki tagi breu kibadon kata jinglong khut berka jinglong hok. Lai tu khana daki mai teman mensua bahanta kajaka ka bakine kisnong bakane kisnong ka don bon ki riu teman ki badon ya kata ka jinglong hok hapden jongki na kan mau si sen wei teman masan ni wala lekno dia tu khana yang ya ka wei dia tu khana bakala don kita ka wei ka jing tu khana syafang ka jing ya ten jubor ki niam kasi bagi Kristen. Kata kalong ke jing tu khana ke jong i mei temen. Haba ki nyam kasi ki jubeng ya ki Kristen. Haka jing sakri blei ke jong ki Kristen. La don wei no sharai ba pau nam bha hal ki por bat no sharai ba riu blei. Le tu khana ya kata bat penlong ya ke jing ya wer siat khnam de ki nyam kasi bat ki nyam Kristen. Kala jia kata ka por kat habkan ya bu ya kata kasni ya ke jing ya siat khnam. La ong hana bagi taki nyam kasi ka penlong ke jingkinya do peleng baru siar ki Kristen nak nyalam jong ta wel temen basan la penlong ke jing duai ke bajur haswa ban poi kita kasni ka jing ya thong siar khnam tang mar baya poi kita kasni ha kita ka por la sedang ya kata ka kenta ban ya siar khnam la keli do nyam tengrai mano ban sedang ya kata ka jing ya siar khnam. Laong daun nyam Kristen badai mapi ban sedang ya kata ke siat khnam. Tak endah balai sedang ban siat khnam ya kata ke wei kadak ke balabu. Ki khnam na kata kaliang juga nyam kasi ungla bandai wet wei khnam ru ya kata kadak lane ka muhor ke balabu. Kata kalau ka ei ke baki nyam tengrai ke su pela. Sat mar baya sedang sakita ki nyam Kristen na kata ke por. Baru ki khnam kat basiat amla ban laj na kata kadak kepada bu ladu hoi nakan yam Kristen balajok ya kata ha kata ke por laong ba bon kita ki ban yam kasi kala kelano sekan yam Kristen kata kalau ke baik story ke sultanat bha sepang ka jinglong joga ke sinong raiba haki por ke ban siwa ka por ka yak ke por ka kiu na ka wei ka slam sa ka wei pan Aden ke Islam ki bansawan hak Islam yo fu ar yo fu lai ngalakan mau bha kat banang mi Islam ka banang mi ki por ka sinong raiba kana hiar la kalong haka jinglong duk la kalong haka jinglong start la kalong haka jing emru kumju kala nang hiar khamtam haka jing start bakan jado kat baka por ka yai Ngilayu hajri Islam kibangi ngilayu ban rakhe ya kanne ka living library ayu kala ya hagaba kilami kinong hikai kiba kham soto ber kibam syampang kiba don kata kajin khit khli na ka banta ka jong ki khna school kala pau nangta na ki dik khna kibare tena kata ka daung ngilayu ki dak kisin Kabangama sola ban thanda ai khublai ni sarbaskan ti balawalam ya ka jing saya pedang jo ki khna ki bamanta bat ni la yi ya ka kam ka balalong kumne kum kariat ti tang ki ne ki tin ka bakhan yat khublai sibon